ubat Disparsing rani unang wat jing tep lengba ka right to information ulaong ba katne ki jingeh ki pat ba banadei badang sya karta ladei banlong lehnoh. Kini ka jingkran ubat Disparsing kadai halor ka jingeh bagi khun samla bat ki pat ba ka jala ki bami nak jingle sting ki bor sarkar ban thau ya ki lat ki lenti ban weng ya ki te ki jingeh. Shillong ba ngala karta jonga la poi san posnem banadei dang don kelai posnem la de ben ong ban long le noi la de ma beli ha bang ye pet ye ki fai pet ye jing wijor bang ayo na pet ba per na sosen ye ta jing ke bai ki pai ba ki kendo na do ka yo kam yo jam na do ki basing kam na jom ka basok ta yang aktivis ha be de ba jing le ben jom phi sarkar ti ka ta de ke ba na kalian jong aktivis ong so khia ba halor ka ne ke jing le jom phi sarkar ma beli ye phi la jiet ye phi ha ta ka Dorim kumunum ikman long munu ikmat namtai paita hynrei adu menta phim shadon e kita jingit kli banti ya kayo rakot jong paita pipe nuksa nadu ka sport agini ki national team yo mela tengwi atli kading gini ki kena school drop off silak deng south nem ki drop off lele ayo ka health department mana ki district tim don kita ke facilities nama penbiang itu ki headquarter nam ta jeneng kamu kan ba kum ka school ba bon ki school ngi i hakini ki balong assembly nagalang education minister la pensyai ba don hadu life hynrei ki school government LP school ki bam don no hikai kita ka dei ke ba pensosi ban yo i kum ki khubor ke ba sarkar kam la ban te la kam what is school la jong kar ko maga report ma yo ka Atiar ki don ki school ba de teng ki don ki khana ndrungut ki noi kai nyungut ngalap kum kita bon ki school balong tar de ko phi government phile ayu la ta adu menta phim sa don gano polisi ban thaulat na menta ban penbiang ya kayo ko jong pai ba ta de ke ba nakalen jong activist nga sukhia ba la ke de jing her jong kayo ko jong state ha ka ba menta i bakawan ka sarkar hawe hading gawe ro kolong kumju hi marbale kayo ka kot jong pai ba ka nang her kat banami kisi Haswai kini ubat Disparsing ulapan pau baki jingjia syok beriu pathar kibala jia ha karali persya ya ka jingkerdo kam jingkerdo jam ki samla menha ka arpu pratarik risau arja arpu ar balakhot penlong daga Federation of Khasi Jaintian Garo People baki dei ki bamla ban priang ulay thu khana ba ma uru men ba udang dei unong nya taksi kamai haki snam khat khandai spa khandai hadu arajar ulasha sho arsen haki barjel la hathem yo maulong halor jingjia na karali uba Disparsing daga ba pen pau ba udap dak jing sngau khia ya ki jingjia sho briu ulaong lesi kidei ki samla ki ba sngau bitar namar ka jing bom yo kam baki sa le ki te ki kam wat haba ka federation kala kentu ki samla ban om thau jingkulmar te kumas pinkan mau te nakalang jonga ro bede beturali ga bla de blong khar pratadik ngala ayo express ba baro akiba snokia na mata kani ka yo kam yo jam ba kenyawan lang ha kati sni te helor kani ka jing kentu jonga te nakalang jonga ngadap dak masim sokia na marbali te ngasngu bunga ro ngadon bentah la gatu ka ready itu basni jing siang London jing jing temu ban lech porali dei na jing long kamer bom sai ban klan te ngam la ban poi te ka tu ka rali balong ha tu ka afratarik te ka long ka bom la ban pedang na kalang jonga aktivis namar ba ka imlang salang kam ka jai benil si jongi ka jai benil bat tibriu tiblei bat ka ba ye de bat borom ye kalong da sha ka kasni ke badung tam ha history jong jai bin repasi khamtam kino ki sing balang ki beri badon apa uniform lani kerengkat kilama rengkat ki jingdeng akhli ban sulai bom ni tiet ye khna apa sorok na gino nya kali lani banyak ba te kalong ke bom la ban piang ngimti blase yo kitu ki bawan tu asni se ki det ki beri ko thmu na panjab borom ya ka HP ro se la kataro kala ban long le se de FJP la kumno la doni la sei don kum kita ka BJP ka dei ben bi war ya kita ibri kita dan ta jing semua senden marbale nak lang FJP aswa bakan nya rally kala akan tu ba ya gi knowledge ba dei ben nya da kan ti ka borom ka ko dari kelompok perkhat mari polis saja tu gi nong nya rally rengkat ke jingdeng kalama FJP akli
lama kicubom yutia dia kenong nyuan katu kalang ke bom la ban priang ha ka jai bin rewasi ti naklen jonga aktivis dap dak mesim sokia halo kan ni jingjia tu apratrik ti lesi kala ban long ro kitu bon rali tu sngi la se di bri ke besem jenja khawat kam na jam ti lesi ap deng jingsu bitar lesi ki pen i ka dap ke jingsu dom ya skor Meghalaya ba dag jing hiran ba dag jing subitar namal la thep kam la se kumong i he ba tho chi ke masjid chi pen pa chi ki sanga activist ke dia thu roi jing janjar bun ba ki bru keleng ke ong barani subhai rap lem sai na thep kam do araja khasan kan riu hadu menta nim pet yo ya kata ka waiting test ne personal interview ya se ka dei ka ta hi pelong ye khna ban subitar ya se ban poi pol ya se poi siduk ta ka jinya syo ya dat ti kata ka dei ke ba nak la junga nga hajing sha ka tu ka bom la ban pedang la pi poi kum kita ka jin jar ro pim dei ken ban ya syo ya dat ke brio de ka juk jing start ke juk kom puli ku thi men ta pi la ya nang pla ya start di ban ya dang ba ka jabi de shu dang ba ka bon met ta de ke ba la junga aktivis nga kentu ti haju ka poru akan tu le se gidon gi brio ke ba shu kan tho ye gi sing halang lang bagi sosial media lang ki ken ben yik sing halang nga shu nga ye kata ngam pla ban pedang nong ba shu ken ne kan tho percaya yik sing halang mai sing halang ni girit pa ni don kam yik press group klem ke pressure group lo ne tharai ka jai berliu khasing along brau hano ti kata pila min pensya village ki ru village keleng pin keli gitu ki ong mensuang isa po Meghalaya dei na ka kam badon ge jing ki phet no te ka ta pen pau ya ka ta jing singan ha badon ki seng malang te kan tu ro ye ki bun ki brio shu nang ta pun tho po social media ba ki seng phalang ki le kum tai te pide min kan mau ro ders dan ki brio ki ba hakalit kawan dan ki ba sha sho alenti segi na gi ni ki we je bin ri wa je ro kum ta asyu thu ye pi ngaro kum ro ba taksi akan mau snem khandai phundai arajar abang nya kali nglas syo ASEAN po tempo motor ASEAN nglas syo tegi de kalang tu don bok mangadon ka ID jongki ka kum sekretari jong Meghalaya Farmer Union apa ni ID teki hadian ke ID magi tiang ki apply ya ki stak se jaman ka po tu tempo motor ni taw ngapun bagi brio ki ba sya syo sya tiang tu teng teng khana ang tu ki sa jan ki tiarang tu ki cross tu ki kor kasan da kum dei gali shu mi kasan shu kan no mani gali shu bom shu shu te ka tu ka bom bon ba gi bajia kum kita bon primitive ya jing sha shu sha e jong ni tai mlok Uniu nong wat jing tep ulo ong ba ka sarkar kam dei ban le mutlab yak jing e ki khon samla bat manta san post nam ka don tang ka land transfer act ka ba ai jing kerman ya ka jat ben riu light nang ta don aa ulo ong ru ba ka jing don spa mariang ha ka jala bon sin la shubam e da ki brio ki bana bar jala bat i kumba ki trai mulok ki la long marau halakari ha be de kata ka jingjia ba ha tu sni ki ka long e ka ba ting nomor bale ka tu ka long ka bom la ban pedang nomor ba ship ba shai ban ne de ka tu kam de ka imlang salang kam la ban pedang ki ta na ka jonga aktivis nga sokhia da sha lo tu jingjia oi yele de nga pen i ta ka man sim ri da ka man sim ka start da ka man sim ban long yele ban sim ti le de kum doktor de ga ben ri mala ba ka pe ki fai la i ba ki fai la dan style la tiga tai pen shai le de ngala ban kam kum doktor je ben ri nga yarap ki bri ga bajen jar ki ba sim kino ki jong e ga kloi ban yarap te kum bri ba sokhia ba i je ben ri ti nga kan tu yak sarkar pi sarkar phim la ban lai ya ga ne ga e ba pandom ya ki khna samla ka tu ga tsni la se ga de ga asites ya ka komen me khlia ba phim de shu ba le motlop halor ga ne jing e jing khon samla pi ka sarkar menta sanpusnem dripusnem nyopusnem phim sem la e oi na ka yang motin la wa ini ki al an ga ba nya dai ga ri je bin ri oi na se kon se la ha menta sanpusnem nyopusnem tang ni ka lan hak bawara minta ke bawara jingkan ben dia ndai nil adu minta na ka liang ka korban ka lia kam don ka ta polisi ka bajadai thabe de ka yo ko jong jala ba trai di ter du ndai ba bon hi kam ko ba phile ma phi yo shu klong
ya kas donut jong jai binriu katai ke penisya ba ka yo ka kot jong kita dia tu nuk kahiran mahamenta ndre wala ki don gini ki susis ki ba baro kari ni ya jau dut ya jingdon jong ni kum du yong mar pok handeu ba ki we bun ki mar ke bokor dor bangi don ndre ke susi kalau kita di kim ju mentoi ya ke de jingdon ke spak ke pak ke pro ko la jong di ndre mano mentoi ki brio ke mana ba kita la ru penisya ngi ba ke suara sam kala haus nem arja arpuar ne benai ba ar Kyrwoh tarik kala ares yaitu balwan Brahma halor kita ke balak penun kam lapa kala ya ki ibil jalan lapa sekar mek asam bat kila ares yaitu beri halor kedorim balwale baan dag bapen kam ya ke jalan lapa asam re likti bat khayi dorong doyong parat sepo Bangladesh da kimar ke bami apa Meghalaya ta de ke ba bomla ban piang hai ki don kum ki rurung ba na po rehil kum chamba sangma da shaula ada ka pia la po kut halor kan jing don jing ni kicking pin la se ki la ban don jing de ba ko men Meghalaya halor ka jing supply ba an yu ne do yung spo bangla la ada po ai kut dengan ai gi ro yu ti na kalyang ga hai kut rangkat ba ka kul authority ko men of India kila dan mentah lang hang tu PL ti kata de ke ba imlang salang ka tip ya jinglong asap jong pi sarkar ti kumpus pencan mau nak kaleng ko nak Supreme Court apalakan tu ya pi ko men Meghalaya ba de ban form ka we ka Meghalaya Protection and Restoration Fund na benta ban yarap itu gibriu ki ba sakta alor kan jing khang do yong re pilale ayu menta Sino kata 10% kepada ban SIM ban deposit untuk National Bank. Sino kata. Kemudian ia kata, atau pelajar itu diberi ke sakta alor ni kanu yung try adu mentah kemudian kata. Tidak kalian do pi ko men pim simnale namta ka yo ka kot jong ka stian dre pelalam ko ya jingdon jing en apa Meghalaya. Kata ka de ke ba pensosi hadu kata ta ya ki brio kamtam ki tra jela ba menta ting la long marau la ga jong kari nomor balai ka jing hiran kam ga pasar khai wala ga ni ki don ki kam hadu pra haja duna ku banga aktivis 8 pa gilat ko ndri hadu menta tang sanction pus phim la ban them abakali pa assembly phi thu ban la ja nga ong ma don hadu pra haja duna ndri kata ka de ke ba ka leng jong phi sarkar phim don jing ki kli halor kani kayo kam yo jam bat kumjuru ini ki baseng kam na jong no ngi ba ki du jing karmen ba na ma du haja khan riu kiru la don ngata ga beneficial list sapo ga industri se do menta tang ban pelai ya terpisar om pat pelai kita ka wara ka ke ba pen atatin yak ba ban sania ya sarkar na sarkar ya ka ban yarap ya ki ndri ka te malau ban ya ki ba ti na kalyang jonga aktivis nga kan tiu ya komen Meghalaya ba lakum no pidei ban thaulat namta ka yo kam jo khun samla margani ga de ke ba pembitar ye khun samla ti na kalyang junga aktivis ga kentu ya ka FGP nani baru ekseng balang nani sikmat ha ba yakhi da ka jing start yakhi da kan ti ga badan gorom mar balai minta ngiladon ngi layo la ka jong jala imde shu ban parid de ngi tre da ka jing start but ta de ke ba nakalang junga aktivis kumjuro kan tu ya ko Meghalaya akani ka ki sakini kan katrai kan sawan ka sarkar bathmai hagini ki mari de par khulai kan tu ko Meghalaya bathmai ro ba lakum no pidei bendon ge jingit khli kuma khlayo tolok arlak sibanai pidei bendon ge jing khli kuno ban kan tiu ya ka yo ko jong pai ba lengum ta de ka ka ba ai president ro kakama bunsha balaga ban ya bawan ko men nada ma phim sele ali na menta jing bit jing biang jong pai ba ti pang kita